Kani ka kubor ni pha shabaro kinong rap hagajala. Lingba kani masngo bhaban pentip bah ka khalai tarik ka jong ubnai me arajar war in plong ya ka jingyalang paiba ka baning kong tam bat lese ka bansa thau ya ka record baka de ka sin ka baning kong ka ba nong rap ulay atali. Nakaliang jokhel sa umaynian nilay aware ni khot mo ba ya baro kinong rap ki badan hakajalahi barakawai compare ada ki rong ris niang ki nong ri doha ki nong ringap ki nong thong ding ki nong sumari ki ding so ki nong than jing than but ki nong rap nadu ki nong ba ki bathung jor hadu ki rap ka ba bat kum ta ter ni aware sa kani ka jinyalang ka ba hedo bat ka baning kom tam hakajalahi barakawai kai ka ba punbor ye ka hil so mayunian manlum ye kani ka jinyalang ani thu ye pi paranong rap ni mat shibun ki jinge nadu ka jingsha linshop ha ka bor ka mariang nadu ka jingbam biang ki sembai nadu ka jingsha 8 kilo nadu ka jingsha khnyat ha ka dor kamur bat kum ta ter kidi kini ki daw ki ba man kasngi ki bang ya snow ban ni yo ki phone call kun kinong yalam ka penbor ini bakala day ka por bangin lum si jaka bangin penpau ya ka jingi teli ba minta kala day ka kenti ka jamu nomrap ho dangshen ila yo ka kubor baki nongri sniang ha ka jelar ki don ha ka jing sir namar bangila yo ka kubor ka ba dangshen ha po Mizoram ka African swine fever kalakta ikisniang kabagi tip ya kata ka jingpang ASF hapo Assam nila bagi ni kisniang kila sakta ka ASF mentang nila ki kaptu kani kiteli ki Jakaro kiba kinong risniang hakajala ki sakta lingba kani ka klam African swine fever Henry mano ban pensngau sya ka sarkar balada ngimla ban khang yakani ka klam ki ban syakta kindai ki nong risniang ki bala shim da karam napo bang lingba ka pikiri mission ki kwa ban pha ikani ka khubor cha ka sarkar de namar kata kadaw mi aware ye ki nong risniang ru bakin wan cha kani ka jingyalang bat ka wei ka sur ngin pin kin mau ban ngin pha ka khubor cha ka sarkar baka de ban ai ka jingyada ka bakerpang bakan pin klan ye ka department jo ka veterinary ban ai ka jingyada yakinong rap ki barisniam hakajala ka jongi kidan se ki wei ki jinge ki bakinong rap ki kendo la kalong ki nong rap jor la kalong ki nong rap ling ki badon kam ya kasbo dawai bat kum ta ter shibun ki jinge ki bakinong rap ki kendo te hendrei mano ban pensngau hakat telong skor jong ki badai ban bat ya kabor namar kata kadaw kani ka khalai tarik kadai ka yap ka em ho ni smutu ya ka jingbon kam ni smutu ya ka jingebe ajung kinong rap ya ka ban pendap ki kam rap ki jongki la kadai ban ki kampu kti la kadai ka kam mat sensar la kadai ka kam penkhoi kper bat kumta ter hendrei ngan ong efi wat ya pen na ka banta ka shisni ka dawba jong unong rap ni khot ya kadai ka jingyalang ka dairu ka foundation dia jo ka hills Wamainian kan kenjo ya ka lighthouse nem pura namar kata kadaw ikan mau ikan ikasngi bahkan dai kasngi jo ka jimpin kindet penrio bakum unong rap ni don kam ya ka jingi teli ba dai tang ka jingi teli kabala ban weng yausha ubathar ya kinong rap ki jongi ha ka jaga